India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Madhupur District jong ka jylla Tripura ha ka 26 tarik mynta u bnai ki la leit ban thombor pyrshah ïa kawei ka thanat pulit kaba don ha katei ka thaiñ ban pynbud ruh da ka jingshah pyrkhang surok kum ka dak ban pyrshah jur bad pynrem ïa ka jingïakajia pyrshah thombor kiba mih hadien ka jingpynlong ïa ka election shiteng samoi ha ka jylla. Ha kaba bun na kitei ki kam be-aiñ la leh da ki runar kiba la ïoh ïa ka jingkyrshan na ka sorkar kaba don ha ka liang synshar ka sorkar BJP. Ki paid nongshong shnong jong katei ka thaiñ ha katei ka sngi ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah bad jingpynrem kiba jur ïa ki runar jong ka seng BJP khamtam ki dkhot jong ka Yuva Morcha. Katkum ka jingïoh lum jingtip ba la ïathuh ba hadien ka jingpynbna ïa ka result jong ka election shiteng samoi ki la don bun ki runar shongshit kiad kiba la leit ban thombor naphang ïa ki riew paidbah ha ryngkat ka jingpynjot pynjulor ïa ki kali bad kiwei kiwei ki jingdon jingem jong ki paidbah. Dei hadien katei ka jingjia la ïathuh ba na ka liang ki nongshong shnong ka Madhupur ki la mih bad pynlong ïa ka jingpyrkhang surok, ba na ka liang ki nongshong shnong ki la pyntip ruh ba u runar ka seng BJP uba la don kti ha khmat eh ha kitei ki jingjia thombor u dei u nongïalam jong ka seng BJP ïa uba la tip kyrteng kum u Saikat Debnath. Katkum ka jingïathuh ka jong ki nongshong shnong ki la pyntip ruh ba ki runar jong ka seng BJP kiba la don kti ruh ha ki kam ban leit thombor pyrshah ïa u nongtreikam jong ka seng Congress ïa uba la tip kyrteng kum u Bapan Das, kitei ki runar ki la wiang ding ruh ïa ka thuk thuk jong utei u nongïalam jong ka Congress. Halor katei ka jingjia na ka liang ki nongshong shnong ki la ïathuh ruh ba watla na ka liang ka jong ki ki la pyntip sha ki bor pulit halor katei ka jingjia, pynban na ka liang ka jong ki kim shym la wan satia sha katei ka thaiñ ban tem ïa ka jingïakajia. Dei hadien ba jai jai katei ka jingjia ba na ka liang u OC ka Madhupur Police Station da kaba la ïoh ïa ka jingbthah na ki nongïalam jong ka seng BJP ba u la pyntip bad pynthikna ba ka aiñ kan sa leh ei ei da kaba tyngeh pyrshah ïa kitei ki runar kiba la don kti ha kitei ki kam be-aiñ.